Sesian pan ngai ngoi ni kong yuble bala penla yanga yangi kumne begini pois kini ka jaka seni senong tingur sesian ban yo banya syakri lang yuble aslam ha kam yo wan show kan mau sin ke bangawan kadu seni kedai hau hajar puar u ngatai di Desember nang maklam nga di hajar puar ti naru nang tu ngakam yo syuan wan nomor bang kreatif hi kidau ti ngai ngu yu blai wa menta kasngi menta klemat pada ngalak ban wan mo aslam hang aku aben kendo ipi baro ndre ngakam sinala ndre angu yu blai pada menta kasngi ngayo ben kendo biang kalong sya ke basutenan bangan yo wan seni ben kendo ipi baro ben syakri lang yu blai kan mau tikipor ko jiwan miswa kilong ki basutenat bah te menta kasngi ru kalong sya kasngi ke basutenat bah ru sedang nem step nilayo ke sahabat school ke basutenat bah nang ta kajing kentang kelung te mentang sayo saya kajing khoi try te kalong ke sabatan ke bakam kerpang yang ni baro te kaburam kalong sublai te ni ngaku aban ai kublai ru epi belapun kret kajing bam jing di nam ta jongi belapun le stom te kublai sibun ublai nang kerkhoi pi tinggal pedang subhai pi baro ipi bai ha ka teng jong Jesus Christ no pem jongi pat sesisian pat nga aku blai sabatan ipi basuk berkemen ipi baro ya ki kenaru yang ni laher kumjo mo itnat bagi kena nomor kia sotenat bah banyelong jeseng kemlong kiwe kena kiba mo andai ka compare bang ai sene kia la landet jing wai ru ngai te kanu kalong ka basotenat mo ban i kena bekilong hata kadur te mentang nya sedang no eka sedang eka jingkren te kumbala puli sedang ida jit mene kadai sepang kumbau jisu loong tolong pi ki bajanai kumbau blai kwa jang pi bahab neng ru ulong bajanai ngan chupule biang ki kitian sisen Matius kanong kebasan kedekot kebasa hupra kitian ujis kres ki ba ongkum ne namar kata pinyelong ki bajanai kumbau kupa jong pi ubah beneng ulong ubajanai Ningkong habaong janai kamut iyo habaong janai lesi ngalaman bu dikini kitian mo sepang kan di kajingmut jong kajinglong janai kadai kaba umdan syuk kanu kajing duna kandit ru kaba biang lut nadong sadong kata kadi kajinglong kata di no kaba janai bam dan jing duna syuk kandit ru kaba biang lut nadong sadong ti kata di kajinglong kaba jisu ong yangi bangi dei banlong namar ukpa jungi bah meneng ru ulong bajanai ti ngai bai kran sepang kajinglong kaba janai bun bhangi si asngo ibring siong yang tangki pet ya ke lane ki mo siong it's perfect yo mo siong it's perfect ti habaki i makala biang lut nadong sadong dai siong humta dai kan ni pada kai ka bu jisu ong yang ni hani kapor ba ngide banlong ki bajanai kamu pa jong piu ba peneng ulong bajanai ukran sepang kajinglong bajanai hakai kurkom akan do kurkom akan do kurkom dengi pule kini ke dekat kidan ki brio ki ban penong kam bakla kini ke dekat ki ba ong pet namar wujisu ong ba pilong ki bajanai kom ba ublai upa jong pi baneng ulong bajanai te gamut pi reflect ringkan abot ublai kidan ki ba penong kam bakla kini ke dekat ban peringkat no yang ki brio abot ublai mo ndrai kai ka wujisu kren hang ni daya ka jinglong ke bajanai ke jong ublai Jisu ukuran ni kajinglong ke bajanai ke jong ublai pupa rengi puli na kamsa khamat jong ni ka dekhon ha ka tu ka dekhot ka basau phosau dekhot ka basau phosau jong ni ka juk kalen nong pinyi i hang to bo jisu ong kum no hendrai nga ong hapi tu i yakinong shun jong pi batu kerkhu yaki batem yapi tu re bha yakita yaki bashun yapi tu duai ru na ka benta ki ba le sniu yapi bat le ben yapi ru yapi
ba pin yo along ki khun pa jong phi ubah beneng da ba open mi ya kasngi jong u ha ki basnew bat ha ki ba upha aru yo slap ha ki bad hok bat ha ki bam hok bat ha ki bam hok hadin ula dep kran ikine pi ik tu khap basa phau Jesus oma pinlong ki bajanai komba pa jong phi ba beneng ru long bajanai tini du khap basa basa bingi pulem tan pi in em jing long jong blai ka balong kum dong to habo Jesus ang i ikinong sun jong phi mo le bhai ki bale snew phi per khui ki batem phi dwai na wenta ki papan sitam phi ki bale ben phi phi kai hang ne uklam ong ikti batem phi tem lang klam ong ta mo ikti bale ben phi le ben lang klam ong ta ti phi kani di ka jinglong ka jong blai hang ni apan paw ya ka jinglong ka jong blai bu blai ulong ubakum no u blai udan kata ka jinglong ka babha ba kata jinglong babha jong blai kalong ka jinglong ka bajanai u blai ulong ka jingiet ka bible ka kran ngi ba ka jingiet jong blai kalong ka bajanai pen u jisu hatul khat pasal fulai phi in em ong no philayu asngo bala ong men ie jalau paramajan men syun ru ya ubasyun ya me ti ang to ni ki bre bon sen bang ni jo i kata ba bon sen ni ie dan ka jing ie haleng ha katu kat ni ndai ye ki wei par ki bre ngim ie te kata kam de ka jing ie ka bajanai kata ka de ka jing ie ka balong ka baduna ka jing ie ka balong arsap ti ka jinglong ka jong ublai pada kalong kata ka jing ie ka bajanai ka ba wiau nong syun ru ublai u ie dai yau nong syun ru ublai u ie ken mau ka bible ka ong kumnu hapo rom kan nong ka basan ka khot ba sifau rom kan nong basan ka khot ba sifau ka ong kumnu ba men bang idang long ki ai kinong syun ki jong ublai dai ublai u la punya suk no yang ibat u da kai da ka jing yap ka jong Jesus Christ khon cho dai ti phi gani ka jing ie ka jong ublai kalong ka bajanai ha kanu ko kom ba wat lang ilong kinong syun ki jong uru hendrei ula punya suk no yang ibat u kata de jing ie bajanai ka jong ublai tiu jisu ko a engi bingin long ngindan lang ya kani ka ju ka jing long kata ka de kai ke ba ublai u ko a engi bingin dan lang kani ka ju ka jing long tingin hab ya pet ya kata ka jing long bajanai jong ublai khendet namala dangim ngim so tho ya kata ka jing long bajanai jong ublai ngin sapoi sa ka jing so tho bakla sa phang kata ka jing long bajanai ka bau jisu umut mo suppose ka jing so bakla tingin phai ban nga sa po sam ka nong ka bakhat phra ka de khot ka balai pho sam ka bakhat phra ka de khot ka balai pho kong ne syafang ublai kalinti jong u kalong ka bajanai ya ka tin utrai lapen rang ulong kasti ya kita baro ki basanya au syafang ublai kalinti jong u kalong ka bajanai tikai kai ka ublai ule kalong ka balong perfect ina pano kabam dan jing duna hai hai ru bon bhana preng jongi ki breu ngiju mangaro ka ju menswa ngala ju kum keling ong balai ublai mo umle na kom ta balai ublai ha bandale de kan ni ko kom mde tamanga ngai asngo wana ki parlok ru teng teng habe kan isi mi kum kita gijing keli balai sim na le na kom ta balai ula le kom ta dadau kalong ba ublai ulong bajanai ilinti jong ublai bar khot kilong ki bajanai ta nya phai banga se Deuteronomy kalong ka ba life war ka khot ka basau kong ne umau siang ka jingle jong u ka bajanai namar kilinti jong u baro kilong ka jing bisar ublai ka jing sisa bat klem ka jing bam hok ubahok bat ubabet ulong ki ka jing kai thoi ka jinglong jong ublai umau siang ka jingle jong u ka bajanai namar kilinti jong u baro kilong ka jing bisar ublai ka jing sisa bat klem ka jing bam hok ubahok bat ubabet ulong ni so tho yu blai manta bulong kum nong indak tang na ki kat to kan ni ki khot nya la ba so tho ba kita kilinti jong blai ki de ka jing bisar ubam don ka jing bam hok nang ta ubalong ka jing sisa
but ubabet kini gidi jinglong jong blay iba ujisuru ukwa yangi mo ujisuru ukwa yangi bingin long hakajuk jinglong kamu blay ulong kata kamu ublay ukwa yangi bingin long kiba hok ublay ukwa yangi bingin long kiba bisar hok mo kiba khamdan kapop deh kade kata nang ta ding ya phai ban nga sipo exodus pede kalnong kaba lai pusaw ka khot ka banrio haba kren sepang ka jinglong jong blay kapor ka ba u moses u kwa ban yu i u blay ti u blay u wan but kai ka baja kalong kane haba u blay u wan ka ong kum ni kadan ba sur ka ba perta ka ba ong ti utrai ulayat lat haswa jong u kamu haswa jong moses but ula pen bela utrai ublay uba isne but ba ai e uba yesha aslam but uba kenre hakajing bah but kajing sisa phi kini kidi ki jinglong ki jong blay hang ni ngi biang ki ki jinglong ki jong blay ki balong kum no mo ublay pa isne uba ai e uba yesha aslam but uba kenre hakajing bah but kajing sisa ini di kita ki jinglong ki jong ublay u jisuru habu ong pinlong ki bajanai kumba ublay kupa jong hablong habaneng ulong bajanai kadai kata u jisuru kwa engi bingindan yakini ki juk ki jinglong ki bangila ban i haublay ande ka jingkili kalong kumro kata kala banong dai na bangila te bangi puli ka bible kadan kawar kadan ko ka khot ko jisu ong athai kadai ha u lukas mol nong bakhat we bau ong kada u khon jong phi upan da u kupu hato phin adu mau ne de hato upan ka peleng phin adu yang ratham ani habu upan ka dok kha to phin adu besen tu wong kumno wong ada phi ki ba kumno ki ba snio phila ban ai ki ba bha ya ki khon kanu tam ublei pa jung ba neng un ai yaw mun sim khoi hau tau breu ba pan tiu jisu ong ada phi ki ba snio Henry hang ni pedeng hi bau ong pinlong ki ba janai ti kajing sisa kalong ba habangi pule bahai ke bible ngin siam ba ka bible kalakran bangi ki breng ngilong ki ba kumno ngilong ki ba pop kadon jungi kalalong ka ba pop ti kumno kan pen mi ka ba pop lan ne kata ka bala sneo kan pen mi ka ba ha kamla dai donginya pule kata job nom khat saw kat khot ka ba saw kong hum ne mo we ubala ban pen mi ya ka ba khoi na ka bang khoi amdan Tugum ta mangi kum ki breu dala de hi nginum la banlong ki bajanai wala da ki ktin ki jong jisu i kumba dai i kumba awang phenlong ki bajanai kumba pa jong ba meneng ulong bajanai ese kidan ki banla ba suthu bakala da ka baong o thrai to ngir ngi nyalong no ki bajanai henrai kamlong kumta kadon kalenti ka ba ublei ulabo yangi bangin long ki bajanai habangi pulis phang ublei kesinglong bajanai jong ublei ngi i hakga bon ba ki ke haka te hi pai haka bo jong une haka jinglong khoi ke jong une haka jing start ne haka jing eat ne haka hok ne haka jing yasha kum ta tar haka jing bisar jong ublei nomdan bala ban wadong yu ublei haka singi jing bisar mul singi la banong nomdan bala menuru balai nama ki jing bisar jong ublei ilong ki bahok kalong bajanai nomdan jing dunai ru em khandir ro ki kinong ya saat an ki bakrau tam ero mo hakata kasngi ken hap ong kai ka bale ublei kalong ka bade namar ba blei ulong bajanai tapi pet kumno sngi ki ayom ki wan kemju duna kemju kulmar ki biang bet kumno bu blei u penne ya ka perthai ya ki met beneng hang tai ha suñ mo le sim la man ong aspies klam
kam da kersan kam da sedin ni gitu da kine ki klur tingi iya kai kan ngi ka bor jong blai ka bajanai ka ba biang lu dong sedong kibun kibriu kila persang ban ban persang ban lem no ban levitate kamut ban liase ban penne ila di hasun lani ban penne kitar hasun kila liase katu kat ni ngilai i katu kat ni Henry kimlong ki bajanai kimla banyai ni Islam tikipor kapor ka bangi ngi pet barbon ngi nyong ngi khen katuru di bu blai ula bu kam judan kawai kasingi ban khamling kot ya kawai lane kawai kasingi ban kham jirong ya kawai ni siong tang tang o mata singi de singi bajrong tam hendrai ka jirong tam re tang ka tu ka jing shai jong kasingi hendrai ki kenta ki sa kumjo kisingi jong kita yau kita lun mana kapor kim juduna te ublai ulong bajanai sesen bu ublai ulale eke ule ya ka bajanai but yangi ki brio ki bala pop ki bala jasa ka manu ublai ngimlong su ki bajanai u adam hapor bu ublai uthau yu adam ulong ne bajanai maru ublai habore ula adap thau wong kumno wong barok kilong ki babha ade mula develop iki bar khale wong ka babha tam ne amar khring pharang wong is very good babha tiu adam lu ulong jing thau bajanai hende hadien bu ale pop kamu diu kapop kadai haba ni penyaklat noi ladi no blai ti haba ngi penyaklat habu adam u penyaklat noi ladi no blai hato undang la thai balong bajanai umla su balong bajanai namar dei tang u blai balong bajanai tilangi penyaklat noi ladi no blai ngimla su balong ki bajanai yang takadau yang ibar khoi ki bala khas ni ka thai la khai ngi nau adam ikum ta namar ngilong ki khun jung adam ngimlong su ki bajanai kumta bangi dala de ngimla banle ke bangi dala de nginumla banle ke ban pen bhai le de watang khande deru ngimla dala de banle ke ban penlong janai le de lesingila ban persang katu kat ne lesingila ban ong ngila ban sengola hakikat tu kat ne dibentah ka jingim hindrai hato kata kala de kala biang hato ka jing janai jong blai ka de ke bangila ban pen mi hinala de kata re jing keli namar bun bhana pedang jongi ki kestan khamtam hadien ba ngila IT lade sublai ni perkhat kayu ni perkhat mentangan le yu mentangan pulikot bahano ngan duai bahano nganum keren su kitu kitin nganum kumta ter nganum le su kitu kijat kam ki banga jule le singilang perkhat ba bun ngilang perkhat ba dei di kita kan bingin salong ki bajanai hon kita kilong ki badai ngi ban le hindrai kita bar khoi kin dei ki jing persang ki jongi hi warla dangila kala bamut makanaru ni dala de hi nginum la ban kelong ki bajanai dale le ru em nginum la dale le ru em nginum la ban duplicate ya ka jinglong jong blai nginum la ban duplicate ya ka jinglong ka jong blai kamu you duplicate don uba laju persang manu ta laju persang manu thrai laju persang nya phai banga sau isaya kal nong ka bakhat sau tan pulin do khat ka ba do khat armo kani ka kran se phang setan ngitip barok khami sau diu angel kong habeneng angel uba bahabri utam ba itanat tam
uba ka Bible ka ong ba ulong ru uba janai singamungan puli Isaya nom khat sau du khat pakat arta ter ka ong ni kumno mela hap na beneng ko lor shai ukhon jong step kumno la otno yame saka khindo uba laju pendam len yaki pat benreo te mela ong hala ka donut ngan kiu sabeneng ngan kentiu yala ka khet haneng ki klor jong blai bat ngan shong halor ulum ka jing eseng ha ki bakut phang shate ngan kiu shalendet kilo ngan long kum uba hajrong tam setan ku aban long kum aban long kum blai ulong uba janai hiu setan ku aban long kum ku aban long uba janai henre ku aban long uba janai daladihi ku aban long uba janai daladihi ukwa ban im kata jing im ka ba kamu blai henre jayu yu ke ba jayu Lucifer nitip ike ke ba jayu Lucifer ne ula hap no sin sipo perthai uhap no seperti balai namar ba upen dikut no iladi no blai jayu abaki beriu ki persang baken long ki bajanai daladihi ibun ma ki beriu ki ba ni jui iwa perkhat baki long perfect balai namar ba ka jingim jong ki kalong discipline ki biang bha ka bam ka di ki biang bha ka kilan met ki biang bha ka kam ka jam tidak mut baki along perfect kata ka di kejuk ke jinglong ke bau Lucifer udan uperkhat ba ulah ban long uba janai daladihi kamu blai ibun bha nang ta de ya phai ban nga se Ezekiel kalong ka ba afu pra ka de khot ka ba khatsan ka ong ne me ublai uong hi kai kitien me la long janai hala ki lenti nadu kata kasngi bala penlong yeme hadu bala shem ya ka jingbam hok hame pi Lucifer udai uba janai nadu ka bala kasngi bala penlong yu ublai la thau janai bhai u dan kanu jingduna henrei hadin bau Lucifer ujit ban penyerengkat bil dia bat ublai ban perkhat ba ula ban long utau bajanai nama u kwa ban long ublai ulong bajanai dia bau kwa ban long ublai u perkhat ba dan kam so ublai u perkhat ba unyai ne utau long sa bajanai kum ublai henrei ka kham sim long e ru kam ta kai ka bajai u kalong ba songsi ba udu no ka buram ka jong blai udu no kita ka jinglong janai jong barok khat ro ka jinglong jong u piso thu abagi kran se phang usetan manta nimju abangi ong setan bon bhangi ju perkhat bo setan tu de ubre o de uba dan reng ubarang ki skor ki banep ki bayang sejrong ubarang ki thap niang jong ki lambet ubarang ki khamat ki basau kum ta ter andai umde umlong kum ta kai ka ba khamsni su banya kata kade ka jinglong jong ya jinglong jong Lucifer ka khamlong shu kombo julong menchwa hapor bu blai penlong yu kala kade katakan tiu Lucifer upar sang hi ban duplicate ya kata jinglong jong blai bon long bo bha mar bon sin habang hi perkhat ngi kran se phang Lucifer kran se phang setan hi perkhat bai ba ya kai ka ba ngi perkhat bai ba u le tang kitam ki ba mai mitrim henry kimlong kum ta u setan udang perkhat ba ula ban long u ba bha haladihi daladihi kata de jingmut jo u perkhat ba ula ban long u ba bha khlam ublai kade kata te kini di jinglong ki ba along corrupted nunu bri wo perkhat le se bo long bo bha daladihi kata de jing syukur kombo setan la syukur lade u perkhat ba ula ban long
ubajanai kam ublay tiu adam ru hap na kadau ba kula kentat na ublay tiu umla syu banlong ubajanai na masisien ba ni kentat ublay la ni ngiya jingai na ublay tang katang ila pen dekut ya kajinga dei jongi bot ublay ngimla syu ban yai don sai ka tu jinglong ublay ngimla syu tikum tang ngimla ban pen mi hi halade lani nalade ya kajinglong ka ublay ngimla ting ngimla ta ya kajing im ru kajing im kadai kajinglong tan rai ublay kajing im manu bala ban pen mi ya kajing im dalade lade halade mumdan bala kum balong kajing im kum taru kajing long bajanai ka ublay ngimla ban pen mi hi halade di kajing kli kalong kumnu kan ngenlong ki bajanai kadantang kawai ka lenti abo ublay ulabo bangin long ki bajanai mumdan syu ubrio ubalong ubajanai kata de kai ke bible kekran mau ka ong ba mumdan syu ubairu ubahok rom nang lai dokhat basi phau dei hakane kan ba ublay sapa yu Jesus Christ bamdan syu hende ublay kwa ingi pat bangin long kita ki bajanai hi ngi ki brio hadian bangi ale pop ublay lala ban pendu no yengi lala pendu no yu adam ya ka im lala ban thau di ki brio hende ublay umle kumta ublay ya kai ka ba ubre ula pendu ublay ula ban bahab ya ublay rakten parangi ong restore biang ane ban naktin kasi ban pinyopat mo ya kai ka ublay ula thmu ubre ban kong ublay pinyopat ubre ya kata kaju hi restore biang ti takanu kurukam pade takanu kurukam ublay pinyo biang pat ya kata kajinglong kebajanai kajung ublay hangi ibrio kemau adam ningkong habu ublay thau yu adam ulong ka temple kajung ublay uim hapo jung adam kata kadau adam ulong ubajanai ti harai hadian bu adam ukentat na yu ublay haban mi na nu adam umlong syu ubajanai tendai ublay kwa bapat ban penyo pat ya kata kajinglong kebajanai kajung hangi bangin long kumba ublay thmu na do kaban men kong kata de jinglong ublay kata ka de kajing thrang kajung ublay ti banle ya kata bangin long ki bajanai ublay uhab banle ka berkata kalong ublay upha elau jong khon Jesus Christ kata ka de ublay ule par habu jisu wan long brio namar bu jisu de khon wala khamar wai jong ublay jisu udan ya ka jinglong ka jong ublay jisu udan ya kata ka jinglong ka bajanai ka jong ublay mlong ko Lucifer uba super syang ban duplicate ka jinglong jong ublay jisu umde bu duplicate ka jinglong ka jong ublay mdan bala ban duplicate ka jinglong ka jong ublay duplicate kamot yu ka duplicate le sing lawan ka xerox copy kai kom ba kadai ka ba original handai kam dai mo te kata kadau bon bagi brio kim yu iya kata namar ba ka kata ka duplicate ka janji sariem bar ka original handai kam dai ka original pada entah kadau bon kidang perkhat bakila banlong ki bajanai dela de kidang perkhat kila biang hendai ka jinglong bajanai jong jisu pada kadai na kadau bu de khon jong blai baleng ong kumta namar habu de khon jong blai jisu mi no blai habu mi no blai ke jinglong jong blai bar khat kilong jong da ka bahar pateng tiu jisu wan long brio pada habu lawan long brio dei hang ni kan
bangi i biang ya ka jinglong ka jong ublay ha ubreo ngi i biang ya ka jinglong ka jong ublay ha ubreo ya kan ngi i ha e tin bu jisu kran yonis kan long ba khat sa wa khot ka ba phra bat khandai ngai nya kan mau ya kan ni tin yonis kan long ka ba khat sa ka khot ba phra bat khandai ka ong kum ne mo u philip ula ong ha u ko trai tu pen i yaw tau khpa hangi ti ka biang yangi u jisu u ya thu ha u nga lalong slam kata-kata bat phi bat mempat lai thu yanga ko philip jaru balayo i yanga ulayo i yaw tau khpa kumno ba me ong mamete tu pen i yaw tau khpa hangi phi u jisu ong wa jaru balai i yanga ulai i no yaw khpa habo jisu ong ba philai i yanga philai i khpa ka kamut bo jisu ong manga ngade khpa namar bun bha gi ba sungthu baklai kan ka khot ru ki bakhat ba pai hanu jisu ong ba philai i nga philai i khpa kamut u jisu de u jo to ble khpa bat u jisu de khon ro haju khpor hendai em u jisu kran saphang la philai i nga kalong ka ju ko philai i khpa namar khpa ulong kum ju bolong manga iktin ki banga kran ki ki ju iktin bu khpa kran ti de hang ne ka ngi i ka jinglong ka jong no ka jong ublai hanu ngi i ka jinglong ka jong ublai hau jisu kras ti ngi menta bu jisu ulong tau breu bu lawan long breu ende ngi i breu balong bajanai am da ka basu duplicate ya kata ka jinglong jong ublai endre namar bu di khun jong ublai ngamla ban kham da ong ya kane bakal jingi kai lai huwe ka hikai yangi ba u jisu chu duplicate ya ka jinglong jong ublai namar dei tu khun jong ublai ude de we pan mla ban duplicate ya ka jinglong jong ublai don tang we ublai o tau long pa o jisu long khun jong ublai na ta ka dau jisu ru ulong udon ye ke ju ke jinglong ka jong ublai ye phai bat nga shapo ar koren kal nong ka ba sao ka de khot ka ba rio bong kum ne mo na ba ublai ubala hukum ya ka jing shai ban shai no na ka padum ula pen shai haki donut jongi khnang ya ka ban pin shai ya ka jing tip ka buram ublai ha ka khmat u jisu kris i ula pen shai haki donut jongi khnang ya ka ban pin shai ya ka jing tip ka buram ublai ha ka khmat u jisu kris ya ka buram jong ublai la banyi i hano hau jisu kris ka jing long bajanai jong ublai ni la banyi i hang no hau jisu kris và để tăng lên ba dòng Jesus Christ bằng ngila bằng nong thì bây giờ này mo tăng ta hay nghĩ đây cái jing long cái dòng Jesus Christ bây giờ này cùng cái jing pensoi cái dòng Satan yêu Jesus Christ khi mà Paul bảo Satan pensoi ya ka em aju Adam ujab Satan này kì đấy ki hak tu ka Paul kidang don hak kata kamet ka bakram pop hindi ki la jet ban kongo Satan ban lepop u jisu pada ka bible ka kran bu ulawan hak do pop lawan hak do pop hendre u claim simna lepop kan mau hak jing pensoi u jisu kombo u Satan u wan show jisu kombo u pensoi u Adam ro ka paningkong đấy hendre u jisu hang tu u job nem yu Satan ni nem ka jinglong bajanai hang tu balai u jisu ulong u bajanai namar u claim simla pen kongo ile de hakijing pensoi ki jong Satan namar de tang bri u bajanai bala ban job u Satan rom de u bajanai unum la ban job u Satan ka jing job ko jong jisu jo Satan kata hi ni kong e ka pen i bu ulong u bajanai ka jinglong ka bajanai ka jinglong ka ba isi ya ka ya ka pop u ba iet ya ka hok u Satan uwan i kumba u sausen u jisu
bola syak tangan ika mula susun pen kelak pun tu ki mas bam syak tangan kan mo syak tangan kadang sila dia ikum ba ususun setan undawan uwan aku makata karukam kum utau ba ususun pi kum utau unong ubait ya pi ndrai kijing tmu jong usilendat kilong ki ba ma ki ba sneo to ka jinglong bajana jong Jesus Christ ngi i hang ta ko we pa ujob yo setan ujob ki jing pisoi ki jong setan ki jing jenjar ki bu sha ka pen i ka ni tep bo Jesus le chika ding khana usha ne mi jing jenjar Jesus Christ katur ko di ka we ka ba pen i ya kata ka jinglong bajana ka jong Jesus Christ balai ngong ta namar ka jingla ka jong Jesus Christ ban let chika ding khana hoi ka we ka de ka bu le ka mon ka jong ble ma ka mon jong ble ka long ka bajana bar ka baar ka de bu Jesus udan ka jing i ka bajana ka jing i ka bajana ya no yang ni ngin ja pha si ka tu kan ki khot ngin pe choni kong ya na Hebrew long ka baar ka khot ba shpau ong kum ne namar kala bit ya u na ka binta jong ubalalong ki baro badda ubalong ki baro ha ka ba ulayalam ya ki khun shibun sha ka buram ban penjana ya unong penlong ka jing pen im jongki da ki jing sha shitom i ublay ula pha yu Jesus Christ bat khani ka ong no ban penjana ya unong penlong ka jing pen im jongki mano bulong ka jing pen im jongi Jesus Christ ban penjana ya unong penlong ka jing pen im jongki da ki jing sha shitom yu Jesus haba ulawan long brio ulama ru i ki jing sha jenjar na ka benta jongi namar ka jing i jong u yangi kita bar kho ki jing jenjar kini ki jing sham jing e jong u kimla ban pen pap yu ban pendap ya kamon ka jong blai ban pen im yangi balai namar ka jing i jong u kalong ka bajanai tungi pe ban ngan po ningkong yo nes kalong basau du khat bakhat pra kong kum no amdan ka jing shap ting ha ka jing i henrei ka jing i bajanai ka shop no shabar ken ya ka jing shap ting na ba ka jing shap ting ka don ka jing pen shitom te utau ba shap ting am shem la pen janai no ya u ha ka jing i pi u jisu ulen nem sa ding phana balai ula ban sha ka ding phana namar ba ka jing i jong u kalong ka bajanai har kum kani ka khot ngi i amdan ka jing shap ting ha ka jing i henrei ka jing i bajanai ka shop no shabar ken ya ka jing shap ting jisu dan nem ka jing shap ting don henrei ka jing i jong u yangi ka kham khlang banya kata jing shap ting ka shop no shabar kata jing shap ting baro ka jing le jong jisu cha ka ding phana ka jing kloi jong u ban yap na ka banta jong i ka pen i ka jing long bajanai jong blai hang ta dei ha ka ding phana bangi i ka jing i jong blai ka bajanai ba ning kong kon long khat lai ka khot ka basan ko ong ka jing i kam ju le khlam akor kam wat tang ya ki e ru la ka jong ka jing i basisa kam wat ya ki ru tang la ka jong dei hang ni kan bangi i ba ka jing i ka jong Jesus Christ ka dong sisa kom ta u jisu kham sim na par khat taman palaj em no ile de kham sim na wa tang ban ya ki la ka jong ndrei ka jing i ka pajanai tenang ta bun sin ngi i nginum ya kan lut ya kita bar khoj ndrei ki niru jadi ki mat ki bangila ban i ya ka jinglong bajanai jong Jesus Christ ka jinglong bajanai jo u ba ulong sisa ukhon jong blai la job ya ka pop ukhlam shimla pendam milade hau setan la job yu setan kata barok ka pen i ka jinglong ka bajanai
Yang ta ka jing let jong usha ka ding phana. Yang ta ringi isi bun ha ki jing janai jong Jesus Christ. Nyola ban jer lot yaki. Nila ban suong kum ka jing ye. Kum ka jing start jong. Ki ina me jing start jong Jesus Christ kalong ka bajanai sa. Jing hikai ki jong Jesus Christ. Jing hikai ki jong Jesus Christ. Ki ktin ki jong Jesus Christ. Ni ilot ka jing long ka jong blai ha Jesus Christ. Ka jing isnai ka jong u. Ni bon ha. Di ka Bible ko ong badai di ka jing yap ka jong u. Di ka jing siuspa ka jong Jesus Christ bala penjanai ni namar ka di kata bu Jesus uang kumnu Jesus uang ba pinlong ki bajanai. Te kumnu ngilong ki bajanai. Ni phai bat nga sa Kolosai kalnong meningkong di khot ba ar phau bat ar. Kong ne. Bat dau ban penyesuk no ya ki baro haladihi kone di ublay haba lala penlong ya ka jing penyesuk da kasnam ka ding khna jong u kamut ka jong Jesus Christ dau ngaong ya ki bah ka khandau lane ki bah ki beneng bat ya phi ki bralong menuru ki khon sos em bat ki nong shun ha la ki jingmut hakikam bas niu jong phi Henry menta la penyesuk no hakamet kado jong u da ka jingyam ya kaban penyeng ya phi ki ba khot bat ki ba klempop bat ki ba klem jingduna hakamat jong u kabumut bat ki ba janai hakamat jong u tekum tangi song thu manta ba ka jing janai kam dei ke bangi ngila ban le Henry ka dei ke ba ublai ule na ka banta jong e ling ba jong Jesus Christ Datang da ka jing yap ka jing siuspa ka jong Jesus yangi dai da kataken la panlong ni bajanai khamat juble nang ta de phai ban nga sa Hebrew long ba si phau de khot ka bakhat saw namar da ka wei ka jing aingo ula penjanai halakarta ya kita ya ki bala pen khot da ka wei ka jing aingo kai kata ka jing aingo kai ka ni ka jing aingo ne ka jing yap ka jong Jesus Christ da ka wei ka jing aingo ula penjanai halakarta kamut la penjanai halakarta kamut yu junam kamdai ka jing janai ka batang sipor andai junam la penjanai ya kita halakarta ya kita ya ki bala pen khot yang ai phi dai de ka jing aingo ka jong Jesus Christ bala penjanai yang ai phi ya phai bat nga sipo u Jacob kalnong ka ba ningkong ka de khot khat nyo kong kumne kajing ai ba bha baro pat kajing ai ba janai baro kalong na jerong ka ba wan hiar na ukpa kijing shai bat uba amdon kajing kala shu lemne ka serngeu ka ba shat daka jingkala an puli biang tu de khot khanet na khamat ka ongne kajing ai ba bha baro pat kajing ai ba janai baro kalong na jerong ka ba wan hiar na ukpa kajing shai akan mau gani ka de khot ngasai kan mau gani de khot bar bor hanrai dang men hakini kisngi kadang shai hanga ba kai kani kijing ai jung blake ba janai kai kijing ai ba janai tam e bu blake ai ni Dew Jesus Christ u Jisu udai kata kajing ai ba janai tam e jong blake pa yang ni dah hadin nen mit ngapet ne po Bible ngai i se kani ka we ka ching tho te hang tang asung thu leng akhlam simla bakla kadang pas scam shu inga bang akhlam simla bakla bang perkhat ba new jing ai ba janai bo bleu ai hangi Dew Jesus Christ nama bun sin ngi puli kini ngi perkhat ki wik jing ki wik par ki jing ai bo bleu ai ni oh kidai kidon kitaro henry ki bakrau tam e na kita ki jing ai bo bleu ai ngi ba janai Dew Jesus Christ dengan syupun puli khanden kadai deka phareng tambangan yele kat balak ban kelas khasi
ka ong kum ne ka jing ka downward ka jong blei ka khot lane ka khro ya ki ben rio ya ki khon ben rio da kata ka jing it ka ba kham khlang ju ban ya ka jing yam ha ka ba ula ai kani ka di commentary halor kani ka khot bangi puli mantan ba kita ki jing ai ba janai ba khot ki de bawan ublei ti hang ni ha kani ka commentary kani ka jing ai ba janai yong kum no ha ka ba ai no yu khon jong ula the lut ya ka beneng baro khot ha kani ka wei ka jing ai ujisu ulang ta ujing ai ba janai jong blei hakaba ide bagani ka dekhon ini nong tho yong ba hakaba ula ai no yu khun ini ru i tho ba uni jing ai ba janai de Jesus Christ hakaba ula ai no yu khun ula the lut no ya ka beneng baro ka wei hakani ka wei ka jing ai ka jing im ka jong nong pen im ba ka jing yap ka jing im ba ka jing yap jong ba ka jing yasa jong nong pen im ka ministry ka kam ka baki angel kitre kajing tray ka jong bensim kini barak khot kidai na kamanta kajing penbha yang iki breu mo te kajing im ba kajing yap ka jong Jesus Christ kajing pen yasat ka jong te kum ta ter te phi hang ne ba u jisu ulong kata kajing ai jong blai ka janai na kalyang jong blai ula de blai lut ba pelong ki bajanai na ta kadau kam dan kam yang i bengin perkhat bengin long ki bajanai da ka bangin ye persyang Hendai ubdai ublay ada lelo dia kata ini. Kasulong stang ini bingin pediang. Dia kata kajing ai bajanai jong ublay. Yang madai how jisu. Ujisu ang pilai ukupa. Ukupa ulong bajanai. Ukun ulong bajanai. Tangi ya pai bat nga siya kasam ka bakat pra dekot ka balai puar. Kaum ni. Uta ublay ubap panpo yang ada bor bat wa penlong janai ya kalenti jonga. Ublay wa penlong janai ya kalenti jonga jongpi. Ublay wa penlong janai yang ngai pi. Mdei manga ma pi wa penlong janai ya la de. Kade ke ba ublay ule mo. Ublay wa penlong janai ya kalenti jonga. Tangi ya pai ba nga Isaya kalong ka ba life hold khot ba khoi. Barki skor jong me kinyo sngo ya ka ktien hadien jong me kada ong kani kalong kalenti to yad pi haka haba pi pai shaka kti kamon bat haba pi pai shaka diang tigamut ublay udi mo uba boleh yu udi ublay uba ong ini yad haka neka menti mantan ngilai pule bade ublay bo penjanai kalenti jonga tikai kani kalenti ke bo hangni ublay uong kani kalong kalenti to yad pi haka Udi ublay open i hangai pi kata kalenti ke bajanai. Dai kalenti ke bajanai. Tiku mengitip. Kemaun em. Yones senong makat sao dekat bah ndriu. Uji suang no. Ngalong manga ke kalenti kajing sisa ba kajing em. Tikani kalenti ke ba ni ui hasam. Bat hapo Isaya. Ke ublay uang kani kalong kalenti tu yat pi haka. Dai mano kani kalenti. Jesus Christ. Kata kalenti bajanai. Deu Jesus Christ. Menta kadang sakau ke benta. Hadin ba nila pediang Jesus Christ. Kai ko penlongi ke bajanai kam dei ke bangi ni haban le. Hendrai. Kadai kai ke bau blay la de blay nampa namta jongi. Tenak ta kadang gidon kam ye kai. Gidon kam e no. Yau tahu balang bajanai kata kajing ai jong blay bajanai. Yau Jesus Christ. Wa mangiru ninyo long ki bajanai. Kumba ka bor blay jong u kala ai hangi ya ki e baro ki badai syaka jingim ba ka jingru blay da ka ba itho ya uta ubala khot yangi da ka buram bat ka jing bha jong uhi da ka ba ula ai hangi ya ka jingkular ki ba khrau tam bat ba koridor bada kini pinyo long kinong yo benta na ka jinglong mensiem ba kinja blay habala phet yap no na kata ka jing penput plak kabaha ka perthai
ya kajing kwa brai ti hang ni ka ong ba da kiba ula ai hangi ya kijing kular kiba khrau tam bat bakodor bada kini pinyo long kinong yo benta na kajing long minsim bakin jable pi kani kajing long minsim bakin jable kade ka kajing long kajong Jesus Christ ublei ukwa engi bingin long kumu ukwa engi bingin dan kajuk kajing long kata kajing long ka bakin jable kade kajing long blai mo kade kajing long blai kani kajing long bakin jablay kamut bangi ngin long no kum ublay bangin long mo ngin long blay no ilade babun ki hikai kumta ki don ki hikai kumta ro henry kani ke ukuran sepang kajing long bakin jablay sepang kajing long ka bakhut ka jong blay sepang kajing long ka ba bajanai ka jong blay ti kumnu ngin yo bantai kani baro kade kajubab kade tang daw Jesus Christ kata kade ka nama kadang ko kade khot ka baong ba ban penlong ingi hakadur ka jong Jesus Christ kadang kade khot apo room nama klanga kadang tamangam kan mau syu blay kwa ingi bengin long hakadur ka jong Jesus Christ hakadur ka jong Jesus Christ kamot yu ka Bible ka mo Jesus ulong kadur ka jong blay ka Bible ka ba Jesus ulong kay kadur ka jong blay Kolosai pin pulen nang meningkong ka khot bakhat re khat nyo khat pra pin lap hang tu ngathrai kade kumta ti kadang ru kade khot ka baong ba bayangi an pelong ingi sekadur ka jong Jesus rum pra aku kendangan pulen mo kini kade khot kong kumne namar ya kiba ula itu lupa ula thmu lupa ru banlong kiba sidur ken bat kadur ka jong khun jong u ba unyop long ubalakhan ningkong hapadeng kiba bon kipara pike ka jing kwa jong blay kalong man pelong yangi sidur ba Jesus Christ sidur kamot yu kane kaju ka jinglong ba Jesus Christ kani kala balong tang dokum no tang la dau jisu im hapo jonga pa jong pi tang kata ka bala ban penlong yang ai pi sidur bat o kana wi jing wa ka baong do they see Jesus in me mo do they see Jesus in me masunat ma ka jing wa te kita kiktin kiri banlong ru hanga hapi upol uang lasana penal no yang abu kris ban ga im ndre am manga ba im ndre mano ukris ubaim hapo jonga kata tia ka bakhado ngan penkut no deni dikhot Hebrew long ka bakhat at ka dikhot ka ba ar ko ongkomne da ka bakhmi shau jisu unong penlong bat unong penjanai ya ka jingen jongi ubana mar kata ka jingkemen ya ka balabu hakmat jong u ula sha ya ka ding phana uda iben ya ka jingle ran bat ula shong hakakti kamon ka khet blai kay ka bakani de khot ka ong ka long bangin khimi chano shau jisu unong penlong bat unong penjanai ya ka jinget jongi hi kumlung in long ki bajanai hakmat ublai tetang lengba jong Jesus Christ nama ude mo u bo penlong yang ngai phi ki bajanai wadi ka jinget jonga jong phi ru de mo u bo penjanai ka ina ta kadau ngide man kan mau ya kane ba umdan ke ka banga bat ma phi ngila ban le kaban penlong ingi bangin sngo sarong hakmat jublai bangin sarong hakmat jublai kamdan umdan bala ban sarong hakmat jublai mo umdan hande detang dau Jesus Christ bala ban penlong ingi hakatur ka jinglong bajanai ka jublai ngindan ya ka jinglong ka jong u blai te ni apoy ka bakut jong khubor nganget kalong ka jingir khu yapi ba jangar kumjo te ngin kan mau ya kata ba habau jisu ang penlong ki bajanai
kumbo kupa jong piu long bajanai kalong kabala dan beri kibri kiba perkhat ba oh kata kamla ban long mengi tiki nong po bete bon sing inang sakut sa hanta Henry ngila ban long uji su ukuran sisa umut udah mut sisa ru kai ka ukuran ru udah keren sisa kai ka umut ti kala ban long ba sisa tambah datang ling bajong dan da kawai kala dan da kawai keling tiro datang ling bajong jisu ka jingsiu spa jong katakan ke penlong ngai pik bacanai macam ble te nam tak buram jong ble besibon